Sa shisien pat, ngi wan sha phi ki paralok kiba ïeit ha kane ka step kaba bha. Hashwa ba ngin leit ha ki kam ka jong ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka program Wan Ban Mane. To ha kane ka step hashwa ba ngin leit ha ki kam ka jong ngi, to ngin ïa sngap bad ngin ïa shahshkor ïa ka jingpuson lyngba ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ka nongrim kaba nga buh ha kane ka step ban ïa puson lyngba ka ktien ka jong U Blei: Ïano phin kham ïeit, ïa U Blei ne ïa ka pyrthei? Ka bynta ban ïa puson lyngba ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15. Ki kyntien kiba ong kumne: Phi wat ïeit ïa ka pyrthei, lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Ka pyrthei hangne ka mut ïa ki jingñiewkor ba kynja briew, ka jingthmu, ka jingkwah brai, kiba ïalong pyrshah ïa ka mon bad ka jingthmu U Blei. Ka pyrthei kaba la synshar da u Soitan. U Soitan u la kam trai ïa kane ka pyrthei. Naduh ka por ka jong U Jisu, kaba u la ïalam ïa U Jisu ha uwei u lum uba jrong, bad u la tyrwa ïa U Jisu ïa ka pyrthei. Bad u la ong, lada men mane dem ïa nga, ngan ai lut kat shaba kot ka khmat ban ïohi. Bad hangne U Jisu, namar U Jisu u long U Trai jong ka khyndew bad ka bneng, u la kyntait ïa ka jingtyrwa ka jong u Soitan. Bad U Jisu u la beh noh ïa u Soitan: Khie leit noh, me u Soitan, naba la thoh, men mane ïa U Trai uba U Blei jong me, bad tang ïa u hi ruh men shakri. U Soitan u la phet da ka jingsngewrem bad u la pun ha ka dohnud. Bad u la ïohi ïa u briew ha kane ka pyrthei, kaba U Blei u la maham ïa u briew ba um dei ban ïeit ïa kata ka pyrthei. Kaba nyngkong, u Soitan u la khreh bad u la pule bha ïa ka pyrthei. Don aïu ha ka pyrthei kaba U Blei u la dep buh na ka bynta ka jingdonkam jong ki briew? U Blei u la maham ïa ki briew, phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Kane ka dei ka bynta kaba u Soitan u ïoh kabu ban shim bad ban pun ha ka dohnud jong u, ba un ïoh ban pynjot ïa ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. U la leit sha ki briew ban hikai ïa kaei kaba U Blei u la maham ïa ki ba kim dei ban leh, kaba pyrshah ïa U Blei. Kane ka pyrthei ka dei ka system kaba sniew, kaba la pynbeit hapoh ka jingsynshar u Soitan, ka bym burom ne kohnguh ïa U Blei. Ka ïalam sha ka pop, ka pynmih ïa ka jingtrei jong ka doh bad kiwei pat ki jingleh bymman, kum ka jingleh beit, ka jingmane blei thaw bad ka jingïaleh ki bym dei na U Kpa uba ha bneng. Ka jingpynlong ïa ka jingkwah kaba shipor, ka kynthup ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat bad ka jingsarong jong ka jingim, kiba long tang shipor bad kin jah noh. Ka ïalam sha ka jingshun ïa U Blei, ka jingïadei paralok bad ka pyrthei la pyni kum ka jinglong nongshun ban maham ïa U Blei bad ban ïeit ïa ka pyrthei. Ka bynta kaba ar, don aïu ha ka pyrthei? Ka jingthaw jong U Blei. Kane ka jingmaham kam mut ba ki briew kim dei ban sngewnguh ïa ka jingthaw jong U Blei, kum ka mariang, ki briew bad ka jingitynnad jong ka pyrthei. Hynrei ki dei ban ïeit bad ban sumar ïa ka jingthaw ka jong U Blei. Ka jinglong briew. Ka Baibl ka pyndonkam ruh ïa ka ktien pyrthei ban kdew ïa baroh ki briew kiba U Blei u ïeit. Ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Kaba hangne ka pyni ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba u la thew nyngkong ïa u briew uba shong ha kane ka khyndew. Ha ka pyrthei don ka spah, ka jingstad, ka burom bad ka jingsngewbha. Dei na kine ki bynta kaba ka ktien ka jong U Blei ka maham kaba u briew um dei ban ïeit ïa ka pyrthei. U Soitan lane u ksuid u la dep tip lypa ba U Blei un ym sngewbha ïa ki briew ba kin leh ïa kine ki rukom treikam jong u, naba kine baroh ki ïalong pyrshah bad U Blei. U ksuid ha kine ki lai, ha kine ki bynta. U ksuid ha kine ki bynta ha ka pyrthei u da sumar bha kyndong ba un ïoh ban pynngop ïa ki briew. Kaba nyngkong, ka spah. U ïohi ba kane ki briew baroh ki donkam. Ha man la ki lad jingtreikam, u da ïeng ha khmat ba ki briew kin ïoh ban pynbakla ïa ki rukom pynbha. Ki nongsynshar ba kin pynbakla ïa ki kyndon treikam. Ha ki tnat treikam bapher bapher u da kheiñ bad leh da kaba pynmyntoi. Kum ka jingkhaïi, u da hikai ïa ka jingkhaïi ba ki briew kin pyrkhat ïa ki jingkhaïi kiba heh, kiba pynmyntoi. Kaba long kum ka kiad, u drok, bad kiwei kiwei de, ki kam khalai, ki kam jakhlia, ki kam tuh. U Soitan u pynroi ha ki briew ïa kine baroh ba kine ki long kiba marpyrshah bad U Blei. Ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Kata ka dei kawei ka lad kaba u Soitan un ïoh ban pynbakla ïa ki rukom treikam jong ki briew. Ka bynta kaba ar, ka jingstad. Ka pyrkhat pyrdaiñ U Blei u la ai ha ki briew. Ka Baibl ka kubur ïa kane. Ka Baibl ka kubur ïa kane ka jingstad. Katno ka kham bha ban ïoh ïa ka jingstad ban ïa ka ksiar bad ban ïoh ïa ka jingshemphang, ka kham dei ban jied ïa ka rupa. Ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 16. Ha kane ka juk kaba ngi im, ka jingstad ka la roi haduh katta katta. Hynrei katta nang roi ka jingstad ha kine ki sngi, katta nang kynriang ka jinglong briew man briew. Katta nang roi ka jingstad, katta nang bun ki jingsniew. Naba kane ka jingstad ha kine ki sngi ki long kiba stad, ki sngap jar haba ki wan ki jingsniew. Naba kata ka pyrthei da la ka jingstad kam shym la ithuh ïa U Blei. Ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21. Namar kata ka jingstad ka jong kane ka pyrthei ka long ka jingibieit ha U Blei. Kaba lai, ka burom bad ka jingsngewbha. Ka burom bad ka jingsngewbha ka pynmatlah noh ïa ki khmat jong kiba stad. U Soitan u sngewthuh ba ka por jong u ka la jan. U Soitan u sngewthuh ba ka por jong u ka la jan kut. U ïalum kyrkieh ïa ka dorbar bah jong ki ksuid ban leit ban ai ïa ki jinghikai lane ki kynja awareness program ha man la ki tnat treikam jong ki briew ban rung ha ki dohnud ba kin da ïeit ïa ki jong ka pyrthei, bad kin kyntait bad klet ïa ka jong U Blei. Naba ki ksuid ki sheptieng ïa ka dujok. Kumta ban hikai ban rung jubor ha ki briew ban pynjot ïa ki. Kumta ban hikai ban pynrung jubor ha ki briew ban pynjot ïa ki briew shimet. Ki longïing ki longsem, ka imlang ka sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew, ki hima bad haduh ki jingmane ïa U Blei. Kane ka dei ka buit ka jong u Soitan, kaba u ïohi ba U Blei u kham ïeit ïa u briew baroh ki jingthaw ha kane ka pyrthei. Namar ba um shym la lah ban pynngop ïa U Jisu lane ban tyrwa ïa U Jisu ïa ka pyrthei. Kumta u la pun ïa ka jingbishni ban pynjot ïa ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei, da kaba u tyrwa ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, kaba ki briew ki ïohi bad ki sngewtynnat bad ki sngewbha ban leh ïa kata. Kumta ki briew ki la kham sngewbha ban ïeit bad ban beh ïa kita kiei kiei ki jong ka pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kita kiba ïeit ïa ki jong ka pyrthei, ka jingïeit ka jong U Kpa kam don shuh ha ki. Kata ka dei ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei, ba ngi dei ban nang ban jied, ba ngin jied ïa ki jong ka pyrthei lane ngin jied ïa ki jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei ba ngi puson ha kane ka step ka ai ka jinghikai ïa ngi ba ngin sngewthuh kumno ngin nang ban jied ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, kaba ngi ki briew ngi donkam ban pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka bynta ka hikai ïa ngi kum ki briew, ki mynsiem kiba kordor ki jong U Blei, kaba U Blei u kwah eh ïa ngi ba ngin pynsngewbha ïa u Nongthaw ba long U Trai jong ki met bad U Trai jong ki mynsiem. Kane ka khubor ka ai ïa ka jingmyntoi bad ka jingïarap ïa nga bad ïa phi kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka program ha kane ka step. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor kaba ngi ïoh ban puson ha kane ka step na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Sa shisien pat ko Trai ha kane ka step, ïa kaba nga ai ka burom ka jingnguh ha me baroh. Me la ïoh ban bet ïa u symbai jong ka ktien ka jong me hapdeng jong ngi ki mynsiem kiba kordor, kiba sngew, kiba sngap, kiba peit ruh ïa kane ka program bad lem bad ka jingpuson lem bad ka ktien ka jong me ko Trai, ba ngin kham ïeit ïa me bad ngin kyntait noh ïa kita kiei kiei ki jong ka pyrthei kiba long tang shipor, ki bym ai ïa ngi ka jingpynhun kaba bymjukut, hynrei kiba long tang shipor, kiba ha ka doh bad tang shipor kaba ngi hap ban ïeh noh. Kumta ko Trai hikai ïa ngi ba ngin nang ban ïeit bad ban leh bad pynsngewbha ïa me, naba me me don ka jingkular ban ai ïa ka jingim kaba bymjukut hadien kaba ngi ïeh noh ïa ka jingim jong ngi na kane ka sla jong ka khyndew. Sngew ko Trai ka jingduwai, ka jingkyrkhu kyrpad, ka shakri barit ka jong me. Kine baroh nga dem nga pan ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.